Menta kasngi ginong shong shnong ka maulum rum ding yei kila her serngeu har hadin ba utiar ulawan hap hakade ga jakana sun beneng. Ha uni utiar la tho ba de ka sarkar India Shillong hakamet uni utiar kadan ka jing tho Wedex WXR 31D omla pat bantip ude ujak tiar na ka benta ka ei. Karkum gajinya thu urang ba shnong ka maulum rum ding yei uba kermen khar krang uni utiar lalap kibreu ka shnong hakapor lai beje ei janmiet hakawei ka jaka hajan shnong. Ula ong bahaba syupet ula bandai ubat hau sun beneng tang ba om tip tikna namar ba kim day ki start. Halor kan nila pentip syaki pulit makin wan shimti namar ba yo day penban ubadon jingma yaki brio. Inda siai kan Hai. tip himalu malaki ong bau day tiar ba thau ya ka thau susun benang tang ba tip bang ba sai bha ba tip day plana tip day kum na ba kum ba suhab day ro yar day ksai ha day ki ksai jawat tip hap no no biche su ya lap ngalang dang poi ne la lai biche na sau biche kum tai ke jaka ba hap kadai ha jaka ba long klau dan ra kadai ha po maulum kan senang kadai maulum mau ni jaka ba hap long kadai po klau ar udah di plastik la pedang te la po bala jarang mar kidan dai kum badan di upong dan lang upong mak tong la pedang kan dai plastik ada kan ka utiar la kadan kasih la di po ka government of India persang keli tangki batai ki ong mau dai tu tiar ba dai di margin thau kan thau ya ka jinglong jingman ya ka sun benang ti pulong kum tan mlong bangi kum da sai bha ai chen dong da pet ni tiar long kum ba suan suhap kumar kadon bat ka we kalong plastik ka kalong kum ka balon balon kum tau da kata per kelapai ha chasin ka menengkong 4 judan ra bang lap ini manap lengkong ngaru ngomda tip bahar tip mano balap lengkong marban la poi ni seneng la bonda ki nongwan pek tuan sim hadu menta teng la pentit long pulit la kerja la long bala long sim la ka long pulit departemen kin wan sim inter marba ngim tip de tiar bakumno ipun kam kumno la sai o don jingma ya ka sinong ka thang in la tip si pulit te pulit hadu mentar 4 ai jing tip kumno tip wan sim la nem wan sim tip wan bu ne suhap la de kade jung sarkar kan wan sim na ung tiar ni long ngim tip yo sai yo dei tir ba pensniu te yo ka ta ingi ke sinong hi perkoe